Ïa u samla ba pynïaid ïa kane ka jingïalang. Samla Indi Kharumnuid, i Vice President jong ka party, Doctor Kara Shem, i ba dang ryngkat hangne. I General Secretary jong ka party, Doctor Ricky A J Syngkon. Baroh lai ngut ki MLA, lada u Bah Adelbert Nongrum, MLA jong ka North Shillong. Bah Bright Stalwart Marbaniang, MLA jong ka Mawlai Constituency. Bah Heavingstone Kharpran, MLA jong ka Mawryngkneng Constituency. Lem bad baroh ki dkhot jong ka Central Executive Committee kiba la don ryngkat ha kane ka por, ba wan hangne ban pynlong ïa kane ka jingïalang ban pynshai paidbah ïa ka jingthmu ka jong ngi ba ngin ïaid nangne shakhmat ha kaba ïadei bad ka jingpyntreikam ïa ka roster system. Kumba phi la tip baroh, nga ai khublei kyrpang ïa ki bor jong ka shnong kiba la ailad ïa ngi ba ngin pynlong ïa kane ka jingïalang ha kane ka jaka. Kyrpang eh ïa ka Mawlai Sports Club kaba la don ïa ka mynsiem kaba jynsur. Ngi tip kim ju kham ailad ïa kane ka madan ba la pynlong ïa ki jingïalang paidbah. Hynrei namar ki tip ba ka daw ba ngi wan ban pynlong ïa kane ka jingïalang paidbah ka long ka daw ba ka daw san kaban ktah ïa ki khun samla ki jong ngi. Ki la sngewdei ban ailad ïa ngi ba ngin ïoh ban pynlong ïa kane ka jingïalang paidbah. Ka jingkhublei kaba kyrpang ka leit sha ka Mawlai Sports Club. Te kum ka dak jong ka jingburom ka jong ngi, ka jingburom markylliang ïa kata ka jingjynsur mynsiem ka jong ki, ïa ka jingsngewkhia ka jong ki ïa kane ka mat kaba ngi wan, ngi ai ka jingthap kti kaba jam na ka bynta kane. Ngi ai khublei khamtam eh ïa phi ki paidbah kiba la poi katne. Hadien ba ngi la pynbna ïa ka por, ngi sngewthuh ba ngi la kum bakla ïa ka por, ïa la buh kloi eh, lehse ngi la dei ban buh 4 baje ka por kaba biang eh, ba ngi la lad ïa kiba bun ba ngin ïoh ban wan. Hynrei hynrei ka por kaba ngi la kum buh bakla lehse 2 baje ngi la buh, kane ka poi. Kane hi ka pyni ba ngi don ïa kata ka jingsngewkhia ïa kane ka mat kaba don khmat eh jong ngi. Balei ngi sdang na ka shnong Mawlai? Kane ka madan heh ka don ïa la ka jong ka history. Dei lyngba kane ka madan kaba la lum kaba la lang ïa ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong Mawlai haba pynkhreh ban ïakhih ïa ka Hill State. Kata ka dei kaba nga kwah ban ïathuh ïa phi kiba don ha kane ka por. Kane ka madan kaba la lum lang ïa u paid nong Mawlai hashwa ban tur sha Secretariat ban sdang ïa ka JP. Ba la ïathuh ïa nga ba katba u paidbah Mawlai um pat mih, ka dang dait thah, ka dang kynjah. Wei ba mih u paidbah Mawlai, khih tir kane Khasi baroh kawei. Wan hangne ban ïathuh ïa ki nongshong shnong jong ka shnong Mawlai. Balei ngi jied ban sdang na Mawlai? Ma ngi tip ba ynda u khih u paid Mawlai, ym don sorkar ba eh dohnud ban ym sngap ïa ka sur jong ka jaitbynriew. Ka dei kata ka daw ba namar ka Mawlai ka la long ka shnong kaba ai mynsiem ïa ka jaitbynriew hi baroh kawei. Te dei namar kata ka daw nga kwah ba baroh kiba don hangne kin tip balei ngi la jied ban sdang ïa kane ka jingpynshai paidbah ban ïathuh ïa kaei kaba ngi thmu ban ïaid na ka shnong Mawlai. Peit jia aïu ha kane ka election kaba la dep? Jia aïu? Aïu ka Mawlai ka la jubab? Baroh ki ong lada ka Mawlai ka ïeit shisha ïa ka ri bad ka jaitbynriew, ngin ïa peit ha kane ka election ka Mawlai ka la pyni shisha ba ka ïeit ïa ka ri. Haduh 24,000 tam ki la ai ka jingkyrshan ïa ngi ka Voice of the People Party. Kumno ngin ym burom ïa kaba kum kata ka constituency? Kumno ngin ym burom kumne ka shnong kaba dang pynpaw ïa ka jingïeit bad ngi sngewthuh ba ka long shisha u blong snam uba ngi sam ïa ka snam jong ka jaitbynriew sha kiwei pat ki bynta jong ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Ki paidbah, namar kata ka daw kane ka long ka jingsdang ka jong ngi. Kumba ngi la ong hapoh assembly ngi la pyrshang. shisien la ïoh lad, ka long kaba sngewsih ha kane ka assembly session kaba mynta. La khñiot ïa ngi ki dkhot jong ka liang pyrshah. Ym shym la ai ka por kaba khuid ba ngin ïakren ïa ki mat kiba ktah ïa ka im ka ïap jong ka ri bad ka jaitbynriew. Ki mutdur la ai lad ïa ngi ha kata ka debate, ka jingïatai kaba ngi ju ïatai ar sngi ïa ka Governor Address kaba kren ïa ki policy, ki program jong ka sorkar. Ngi ju kren ar sngi ïa ka budget, ïa ka mang tyngka, kumno la mang na kata ki treikam kiba pher bapher. La mang ïa ngi tang 10 minit, ngin kren ïa ngi 10 minit ha kata ka ïing dorbar thaw. Dei namar kata ka daw ngi ong, lada ka sorkar kam sngewthuh ba kane ka ïing dorbar thaw ka dei ba ngin ïatai, ngin ïathir ïa ki mat, namar hangtai ngin hap ïathir da ka jinglong kaba sngewthuh, da ka rukom pyrkhat kaba rangbah. Ngim lah ban ïakren kumba ïakren sha madan bniah ïa kano kano ka mat kaba ngin ïakren. Hynrei ym shym la plie lynti ïa ngi ba ngi la ong ba lada ka sorkar kam shim ïa ka synshar ban pynsangeh shuwa mynta ïa ka jingpyntreikam ïa kane ka roster system, kata ong pat pynbit pynbiang lane jngoh shuwa, khmih shuwa ïa ka jingtah jong ka reservation policy, ngin hap ban mih surok. Mynta ka dei ka sngi kaba ngi sdang ban leit sha na kane ka shnong. Nga ngeit ngi sngewthuh, ngi sngew ïa ka jingkren kaba ngi la kren hapoh ka ïing dorbar thaw. Nga la kren ha ki kyntien kiba shai. Haba ngi kum ka party ngi rai ban kren ïa kane ka mat, lane ban rah ïa kane ka mat, ngim don ïa kano kano ka rukom pyrkhat bishni, isih, shun ïa kiwei pat ki para kiba shong ha kane ka jylla. Kata ka dei kaba nga kwah ban pynkynmaw. Namar wat hadien ba nga la kren da ka ktien kaba shai hapoh assembly, ki paidbah ki la ïohi ki khubor lyngba ki channel kiba pher bapher, dang don mynta kiba pyrshang ban pynsngewthuh bakla ïa ki paidbah, kiba khrieh ban kynnoh ba ka Voice of the People Party ka kwah ban wanrah ïa ka jingsngewpher jaitbynriew. Ki dang don kum kita. Te namar kata ka daw ngi kwah ban ong u paidbah un shai, u paidbah un shai ba ka jingthmu jong ngi kum ka Voice of the People Party, hadien ba ngi sngewthuh ba kane ka jingpyntreikam ïa ka roster system kaba ki sdang naduh ka snem 1972 kan ktah jur ïa ki samla ki jong ngi kiba wad kam wad jam. Dei namar kata ka daw ngi la rai ban kynthup ïa ka ha kata ka election pledges ba ngi ong, lane ha ki mat jingkular kiba ngi la kular ha ka por ïalap election. Ngim shym la kular puli, la rah hapoh assembly, ngi la pynsngew bad ngi la kren ba ka sorkar ka donkam ban put on hold ïa ka implementation of roster system retrospectively. Kaba mut ym dei ban pyntreikam ïa kane naduh 1972. Phi ïohi mynta ka advertisement ka long kumno? Haba la pynlait ïa ka advertisement, haba pynlait ïa kita ki kam kiba lait ha kine ki taïew ki bnai ki sngi, phi ïohi ngam donkam ban batai. Lait san tylli ka post, saw shawei ka leit kawei ka wan shim. Namar ka jingpyntreikam ïa kane ka roster system. Lada ka long kumne, kumno kan ktah? Hato ngi tieng ne em ba don shibun bah ki samla ki jong ngi kiba sngew khuslai, kiba duh jingkyrmen, kiba la ngat ruh ha kata ka jingpang khuslai lane ka depression? Lut kum ki nongïalam kiba don ka jingkitkhlieh, ngi lah ban shu peit ba ki khynnah jong ngi ki long depressed namar bym don jingkyrmen ha ka ïoh kam ïoh jam, namar ba ki don ka jingleh shiliang, bym don ki nongïalam kiba don ka jingkitkhlieh. Dei kata namar kata ka daw ngi ong ngi kwah ban ïakren. Voice of the People Party kam shym la shim ïa ka sienjam ban hukum ïa ka sorkar, leh kumne, leh kumtai, mang kata ïa uta, mang kata ïa uta, em. Kata ngim shym la shim ïa kata ka sienjam. Hynrei ngi ong kumno, ngi kwah ba kan don ka jingshimkhia na ka liang ka sorkar, ka jingstad jong ka sorkar. Lehse lada ka sorkar ka skhem ïa ka jingai jingmut, ngai jingmut ba ka sorkar kan thaw da ka komiti kaba kyrpang, ha kaba kin don ki nongïalam na kine ki ar ki jaitbynriew ryngkat ki expert kiba ngin ïa phai ngin peit hangno ka jingdukok, hangno ka jingna khnang ba kata ka reservation policy kan ym long kaba shah kaba noh shiliang. Namar kumba long mynta hi kane ka reservation policy kam long proportionate lane kam mang katkum ka jingdon paid jong ki jaitbynriew. Ngi kham bun ma ngi ïa kine ki para ki jong ngi. Ngi tang 15%. Ka dang ka snem ngi tang 13%, 13% na kumta ter ter. Te dei namar kata ka daw ngi donkam ban peit ban khmih ïa kane ka reservation policy. Ngi ka dang don ka jingdukok. Ym shym don ka bhah wat ïa kine ki para ki jong ngi kiba don ka jingduna ha ka jingdukok met lane kita ki differently abled persons. Baroh kane kawei. Nangta ngi lah ban pyrkhat thymmai, haba ngi pyrkhat thymmai ïa ka reservation policy ngin peit ruh ïa kita ki economically weaker section.